Ka Jowai Municipal Board, JMB, ha ka step 21 tarik Naiwieng ka la rah da kawei ka puh shilum bad kawei ka trok ban khad bad weng ïa ki ñiut ki ñier, ki jaboh jabaiñ kiba la set kut ïa kawei ka surok paidbah kaba don ha syndah ka Ïaw Thymme bad Ïew CNI Jowai. Kane ka la wan long ruh hadien ka jingkyrpad jong ka Dorbar Shnong Ladthadlaboh ïa ka Jowai Municipal Board, JMB, ba kan pynkhuid ïa kitei ki jaboh kiba la sahtah ha katei ka surok na ka jingbret pathar ïa ki plastik, ki bitor, ki jaiñjot, ki tiar ba pyndonkam ha ki dukan bad kiwei kiwei de ki jaboh. Ha kane ka jingleit pynkhuid la don lang ki nongïalam shnong ka Ladthadlaboh naduh u Waheh Shnong Ma Aiban Shullai, Chairman JMB Ma Philandarwel Lyngdoh, Special Officer in Charge Market JHADC Ma CS Manar, in Charge CNI Market Reverend GS Shullai nalor kiwei kiwei. U Waheh Shnong Ladthadlaboh u la ai khublei kyrpang ïa ka CEO jong ka JMB kaba la pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka Dorbar Shnong ban pynkhuid ïa kine ki ñiut. Kane ka jaka kam dei tang ka bynta jong ka Ladthadlaboh, hynrei ka jingkitkhlieh lang da baroh naduh ka JHADC, CNI, ki nongshong ïew shong hat, ki nongthied nongpet, kumjuh ki nongshong shnong na jan na jngai kiba wan ban bret ñiut ha kane ka jaka, la ong u Ma Shullai. U Ma Shullai u la pyntip ruh ba ka Dorbar Shnong kan buh da ki signboard ban maham bad khang pyrshah ïa kino kino kiba ju mlien ban bret pathar ïa ki ñiut, ym tang ha kane ka jaka, hynrei wat sha kiwei kiwei ki jaka ruh, namar ka jingbret pathar ïa ki ñiut ki ñier kan ktah ïa ka koit ka khiah bad pynsniew ïa ka lyer bad ki um ki wah. Ha kaba ïadei bad ka surok, u Ma Shullai u la pyntip ba ka Dorbar Shnong ka la dep ban buh jingthoh sha u MLA bad u khmih lynti ba na ka liang u MLA ruh un shim khia kumba u la kular ban pyntrei ïa kane ka surok, khnang ba kan long ka surok kaba bit ba biang na ka bynta ban ïaid ki kali motor bad ba ki paidbah ruh kin lait na ka jingbret pathar ïa ki ñiut ki ñier ha kane ka surok. Surok paidbah da ïoh ïa ka da pynlang jhep. Te kamjooh leh ka da pynman ïa une u surok wa ym dei u lai wan. Te kane ka i hadien wa da dep i wan jurip wan peit da chem iwa i jingeh heini wa ïoh ïa ka jhep da lang ba. Te i khublei ïa ki waheh heini ko em naduh u wa wan mihkhmat na ka CNI, Ri Gayos. Te ha i juh i por leh na ka ïong JHADC u special officer, ki official ïong ka municipal ko em lang heini. Kamjooh leh kini ki para waheh shnong ju da em heini kiba toh hi ïong ka Ladthadlaboh area pyllun. Wa ki representative ïong ki ju da phah ki waheh shnong ki wan. Kamjooh leh ki khot ïong ka dorbar shnong haduh ki rangbah dong, ki secretary kyntoit dong ki pher pher. Ju da pynlait por wa wan ni. Da i kawi ka bynta ha jingïatoh wa kani i leh wa hap i u kyrpad ïa ka municipal wa pynkhuid ïa kani mynta da ïoh ïa toh wa kiwa shong dai shajen shani leh da ud da nam ki. Da ïoh i por leh wa ïoh iwa ka jingman ïong kani ka situation ïong kani ka thaw heini. Lada i toh dang slem daw jur kani ka pynlang jhep. Te ha kata ka dur ini te da pynbeit i, te sñiaw i pynbeit kyrpang shisien ïa ka CEO ïong ka municipal. Hadien wa i thoh lyngba ka ïong u chairman hadien wa i klam i, te pynbeit ini ka sngi wan. Kani shakhmat ha kawa u ïoh i pynkhuid ïa kani ka surok. Te toh ka bynta ka nyngkong na ka liang ïong ka Ladthadlaboh Dorbar Shnong. Te ha ka jingïatoh wa kani ka bynta ni leh sñiaw iwa toh wa na ka liang ïong shnong. Tip iwa toh wa kani ym toh du ka bynta ïong ka shnong Ladthadlaboh eh, hynrei da man ko ka collective responsibility ïong waroh. Ha heini da ïoh i da em na ka liang ïong ka ïaw ïong ka council leh em hi, ïaw ïong ka CNI leh em ko. Ka ki nongshong shnong ïong kini ki dorbar shnong du em hi hapoh Ladthadlaboh. Lem da thoh khmut thoh khmat ïa kiwa i. Wat ïa ki wien ki nongshong shnong na ki wi ki thaw. Namar katkam wa ïoh i toh ïa ki jhep heini. Da wan ki kylleng wa kam toh de du si, toh du ni ki area. Da hadien wa da dep ïa u pynkhuid ïa kani na ka liang ka Ladthadlaboh Dorbar Shnong kam kawa ïa tip lang ïa waroh wa ka jingmaham kawa buh ïa na ka liang ka shnong, ki kyndon u em ki da buh ïa ki signboard. Te kata toh kawa da buh shuwa ïa ka jingmaham ïa ki wan ki wan kiwa ju mlien u noh kamni. Te u face ki ïa ka consequence kawa na liang ka shnong u buh hi ko ïa ki kyndon kiwa biang. Daw pynmih hi ha ka signboard ko buh i. Wa kane toh ym ye u tolerate ïa kane ka jingleh jakhlia lane ka jingnoh pathar ïa ka jhep. Te ym toh duh ha kine ki bynta hynrei ha waroh ki bynta ïong ka chnong ka thaw. Te toh ka jingpynsñiaw ïa u paidbah ha kajuh i por leh. Wa kyrpad wa kyntu leh ïa ki khamtam ki bru ki wa da em ka position lane ïa u ong wa da em i stad i tip ïa wa biang. Wa ïoh ïa wa toh wat ne kitu ki wa da biang i stad i tip leh mo. Kat wa ïa noh lang kiwi, te ka sar da ïa bud lang. Te kyntu ïa kam kine ki bru ki wa da em i stad i tip leh ïa u ïa ki u pynche paidbah wa ym hoi u noh kulmar. Ha kane ïa ka wanrah ïa ka jingktah ïa ka chait ka khiah. Kamjooh leh ka wa pynsih ïa ka lyer, kamjooh leh ïa ka um ka wah ka wa i em kam. Te kane toh ka bynta ka wa rap kongsan ha ka jingïatoh ka surok neibhah ïa u man ka daw ka wa lang i jhep leh toh ka condition ïong ka surok ïoh i toh wa da man ka ko da ih heh. Te ka khajak ka kwah u pynsñiaw ha jingïatoh kane. Buh ïa ka jingkyntu leh na ka liang ka sorkar katkam ka ïa neibhah kane toh da dep buh jingthoh i naduh mynshuwa. Ba u snem la dang dep u e reminder. Te kyntu i khamtam ïa u local MLA ïong i leh kam katkam u da ïa klam jingsket da dep ïa klam u. Toh da ong u ïa kane ka bynta ko wa u leh ïa ka. Te ïa u man ko ka top priority, te ngait skhem ïa wa u pynkhreh ïa u ni u surok, ïa u man hi u surok u wa biang u lai kari lai motor, khnang wa ki paidbah leh u leit u pynlang ïa kane ka jhep ïong ki ha kane ka thaw. Te kita toh ki bynta na ka liang ka dorbar shnong da wa i khublei shisien ïa waroh kine ki heh, khamtam ïa phi leh ki press media ki wa da wan shakhmat ha ko ïoh u ring katkam wa man ini i jhep wa da ïoh ïa ini, wa i juh por na ïa ki paidbah ïa ïoh ki ïoh, ïa ïoh ki paid, ïa u sngewthuh leh u bud i jingem kam, ïa wa ka mon u tuid leh khuid, khnang wa ïa u man hi ki chnong ki thaw ïong i ki wa khuid ki suba. Ite kyntien ki wa. Na hei u nyngkong duh sñiaw wow i khublei ïa u ma Aiban u man u heh chnong yong ka Ladthadlaboh. Kiwi ki wan ki heh chnong kiwa em hapoh ka dorbar Ladthadlaboh, kiwa em kam ngi ñiaw khmat i. Kamjooh leh ki nongmihkhmat ki wan na liang yong ka council kiwa toh peit ïa ki aw ka hat wa na ka office yong ka Jowai Municipal Board. Ha ka jingsakhiat kani toh ka kam kawa da ïa pyrkhat i neibynta ka wow shah ktah ïa kiwa bun kiwa lang, neitei daw ne da ïa buh ïa kani ka tarik wow wan ïa kani ka thaw. Wa ka jingmut ka jingthmu ïa ka nyngkong toh wow pynkhuid ïa ka jingnoh pathar ïa kani ka jhep kawa em ïa kani ka thaw. Te kani ka jingnoh pathar ïa ka jhep ïa u sar kawi ka kjut kawa eh ha kani ka shnong Jowai ka yong i. Ym toh duh kat ha kani donhi ka thaw. Hynrei cha kiwi ki wan ki thaw leh em ki longyung ki longsem, em ki katto katne leh kiwa daw khana shakhmat ïa ini. Wa shim ki ka kabu wa heiwan heiwan i thaw kiwa em ka jhep, te wan li noh ki. Te kani tang ka thaw heini kam ïoh lang phi waroh em ki ïaw kiwa na ki ar tylli ki liang, kata toh ka ïaw yong council, ka ïaw yong ka C&I, bad kamjooh leh ki dukan yong ki private stall kiwa em heini. Te ka jingkyntu ïa i heini por i nyngkong, don mane ki nongshong shnong kiwa em ka jingkitkhlieh wym hoi ïa noh pathar i neibhah ka jingnoh pathar i wanrah ko ïa ka sma ka tung, wanrah ïa i ma ka chait ka khiah bad khamtam leh wanrah ko ïa ki jingma kiwa ma shuh shuh toh ïa ki long um bam um dih ki yong i. To ïoh phi ha kini ki sngi wa dep leh em ka jingnoh pathar shaita shapoh Thomas Jones College hadien shaitu. Sha kiwi ki wan ki bynta yong ka shnong Jowai ka kynthup naduh Rulong College Road, kiwi ki wan ki thaw. Kini waroh jia ko toh na ka jingwym em ka jingkitkhlieh na i ki bru kiwa em hapoh ka Jowai lane khamtam ïa kini ki lok kiwa wan likhi likhan ka Jowai shani wow ïada ïa thied wow sñiawbha ki wym hoi u ïa noh pathar. Hajooh i por leh na liang yong ka Jowai Municipal Board i em i ar tylli ki jingpynbna heini ko wi tip lang i. Ïoh jingtip i wa em katto katne ki kari khian ki ïa u man hajdur ki auto lane hajdur yong ki pick up kiwa pynlang ïa ki jhep na ki wan ki wan ki thaw lane shim ki ka ma chiphaw hat ar tylli ki ïung wa pynlang ïa ki jhep. Dep neite heiwan heiwan i thaw i ïoh biang i warap ka lep ka noh. Kani ka jingmaham da ong ne ka sngi wa lada shem i ki wan ki wan ki kari khian kiwa kit ïa i jhep, leit da ki kari municipal donhi ïa kita ki jait kari u kem ïa ki, iwa ar wan ïoh pynshitom ïa ka kam ka aiñ. Bad hajooh i por leh e lad i ïa ki bru paidbah ki wan ki wan kiwa ïoh u kap sor, kiwa ïoh u ring ïa ka jingnoh jhep ki yong ki. Ïa kita leh da wei da ka khusnam ha ka jingïatoh ka jingpyntip ki yong ki sha ka office yong ka Jowai Municipal Board. Bad ïa ka jingpyntip ki yong kine ki bru kiwa ïeh, i da mure ïa ki neibhah ïoh i u lem em ka wan ka wan ka initiative kawa shim ïa kamni. Ïa ong wa i u dep i ha ine i jhep. Te ha juh i por sa shisien pynkynmaw biang ïa phi i lok kiwa em ha tylwiar sawdong yong ka Jowai, kiwa ïada ïa thied, wa u ïoh sñiaw bha phi wa u ïa tyngkat, wa ym hoi u ïa noh kulmar ïa ki jhep kat sha wa lap kat sha wa shem. Jingïatoh u kani ka jhep jan de bun da tip hi wa toh kani man ko ka ïaw thymmai yong ka council. Kat da man ko ka ïaw kum em ka fencing. Te da bun ki ong ki paidbah kiwa kat da ym ïoh thaw noh jhep. Te da wan bun sien noh ki shini thaw ka ïaw. Te na ka liang ka council i im em shong thiah sngi i, i chim i ka kamram ka yong i, u pynkhuid ïa ka jhep na kani ka ïaw. I da ju kit i ka mo shisien shi bnai lane shong ha ka jingbun yong ki jhep. Im em i u sah ka jhep ha kani ka ïaw. Te na ka liang ka council man pyrshang i kat u ïa i bor i buit i u pynkhuid i ki jhep khamtam la kani ka ïaw. Ni ka ïaw. Bun de wa i khublei lang i waroh kiwa em hini khamtam ïa u rangbah shnong ïa ka Ladthadlaboh u dei u pynlang i nam ni ka por. Na ka bynta u klam i ka issue ku em kam ha. I na ka liang ka balang le kloi u ïa kreh lang u ki bor yong ka shnong yong ka bor ki wei toh kani ka pynkhuid suba ïa kani ka thaw. I haduh kani na ka liang ka balang i kini ki dukan ki jhep ki u mih ni em i ka thaw pynlang i wow leh sida shapoh. Ndai wat la kata le i kyntu lang i ki nongshong dukan waroh ki ha kani ka thaw. O i kreh lang ki wom hau no pathar ki kama ïu kani. Te man ka shnong ko khuid ko suba. Te kyrpad le i ki dorbar shnong waroh u pynman ki kam kani ka awareness program man ka por namar bun ki bru mling ki bo chibet chibna abna da mling da noh biang ki. Ndai kyrpad i ki u ïa em lang i u ïa pait lang i. Da ka wi ka por shi ka wi ka por nang wa u ïa pynkhuid ïa kani ka shnong yong i. But ki wan ki awareness bun sien toh. Ki wa ïoh ïa ki khmat toh kini ki jingjakhlia rei. Nang kam pynkhuid la ïa ki jibin yong i. U ïa u pynkhuid skiat. La i sñiaw thoh i kate. Te ïa u kreh. Agar kom ko toh kam ka jingkwah i wa. Khublei shibun. klam u Blai, dang duna.